Hisin la dan weu breu. Wan show Jisu. Bat udah keli kini ke jing keli wang ngan le kumno. Bangan yo ya ke jing im ke babam jikot. Uni udah samla reus pa bau Jisu wang menum tu, menum klim, menum sakilam ler, men buram ya ke kemi bai lau khpa. Berkum ta ter u Jisu ai ya ketiki anya u. Uni wang ya kita baro ngaladap lelut sakai banga ngadang duna. Kabumut lada syupat hi ni breu am ula biang lut nadong sedong. Upendep lut iki an baro. But haba ula sngau kumba ula biang lut namar umju tu umju thim umju le kano kapop. Kamdan kano kaba ula le ya kaba daiban penrem ya u. Usngau kumba biang lut. Badeheng ta hagajing si syau Jisu la daiban ong are cabas. Sngau tenat ba biang lut nadong sedong.แต่กุมตากันไอเนาะไอเมย์กับจิงเอ็มกับบัมจิกดอุจิสุละเดเป็นกัมเมนฮาวนิวบริวคลัมเป็นเข่งกับไวรูกับอันอุจิสุละเดเป็นกัมเมนฮาวนิวบริวอุเดบบัตสแคมยากิตะกี้รุกกัมปัตเต็งละปัตเต็งเลยดิกี้อันกับจงเบลย์ฮันไรฮักตินกับจงเบลย์งี้อีปัดหังนี้บ่อุจิสุอังวลาดามละบัตกิตะกี้อีกบารอเมมปัดเบียงนำมาร์งันไอเมงาปัดสักวัยปัดกตากะอันบักตากะลองวงคิลิดีเนาะอีกบารอกับบ่เมเมดอนhadir nang ta seli sam seli ai ki baduk bahadir nang ta sebut yang kum ta menyo jing penem boniu briu ke bible ke tho ula ngosi haduk kata-kata haduk bau pet no nang ta da ka jing yam rem let's see if hidup hilak men long kum niu briu yang pastor ngampat julek pop ka jing im ka jonga nga klem le ka no ka ba long persya ya ka an ka jong briu ne ka an ka jong blai ngamdan ka no kaba ngala jupen khen nado dangrit hado menta let's say if is ngau sarong let's say if you ngabiang bala dangalet ya khamat jong ublei un ai be yang ngai ka jing pen em threng kwa banong efi kam dei e tang ha kata ka ba phi le ya ka ba biang lut na dong sedong ujisu umpet tang ye kata ka ba shabar ka jong fi tin ke ublei ka ublei umpet tang ka ba shabar re upet ya ka download ka jong fi kum ba upet you David ba ui ka download ka jong David kalong ka download ka ba kum ka jong try baru blay upet ya ka download ka jong fi hato you in em ba kalong kum ka jong u kam da de ngi hado banda laptop ni hado bangin da le ya ka no ka kam ka ba sneu le ne ka bangin da pen khen gi an ka jong blay ya ka ba ngin long pop te kum no ngi long pop kan mau ya ka ni ngim long pop tang ha ka bang ngi le Ringi long pop wat tang habangi perkat ro. Tadi tahu Jesu utip you samla. Uang bangam juklim. Hendrai utip. Bahaga jingmut ke jong ubun sin uklim namaru i ki thai samla ka Bible ka ong bo diu samla. Bo i ki thai samla umut dur le se. Ya ki ba dai ban muddur. Udan ka brai ha ka do, udan ka brai ka khmat. Bat kata ka jing brai ka jong u. Da ka ba umut brai ya kata ka breu. Lini ka no ka kentai samla lini kala bende ka temen ru mut braya ka katahi kala long pop maru Jisu ang tang ka ba fishu brai ru da ka ba fi pet pi brai kum ta kala long ka ba klim kan ya fi ka an ka jong Jisu kham e ban ya ka an ka jong Moses u Jisu ang ndai hado finda peniap ndai tang ka ba pi shun tang ka donot ru ka ba mut pila ha ba pila isi pi shun katahi kala dei ka jing peniap kamu mendai haduk berpindah le, retang harga pi super kat ro, pi la le pop. Tada kalong kumta, da shisha ujisu upen pau yang ni, bom dan weiru, ubahok dan weiru ubahok, ong ketin ke jong belai, shisha dan ru wei ubahok, ma pi, let's say pi perkat, belai ngan kam you tahu Jisu. Belai ngam ju peniap ya no, ngam pat ju tok syukor ya no. Ngamput julek ka no ka klim le ka aurea ka jingem pi sngo yel de pi dong breu ba khoi breu ba bha henre khamat jong trai u yi ka donot ka jong fi hadok ka no pi bha tadeng ta utrai ula ban thau ya pi bat haba u thau un shem ba pi duna ha ki liang baro te ka bamut i dan jing pen em hau tau breu ba duna dan jing pen em hau tau breu ba pop em dan jing pen em hau breu ba pop Barong gila laptop. Ndai ha jing le ka mangong na repeat sai sien. Rai tang ha ker kom perkhat ro. Ngilong kita kinong pop kan.
Tadeng ta lada ngi klem le an retang super khat ru ngi la le pop. Tadeng ta ki senran ki kliu Jisu ru te habakum ta u ban la yem. De si sham dan shu ba la yem mano ru. Henry uan nong pen em. Ban pen em yang ba dia fi. Bau tau de Jisu Christ kai. Uni sam la ruspa. Lada unda jenis penrit ya le ban ong haot. Ngangalong unong pop. Lada usu penrit ya le usngu tu. Bahaga ta jingbut ke jong ka donut jauh kalong ka betengit. Kadon ka jing sarong, kadon kata ka jing hangamai, kadon kata ka spiritual pride hau. Piu biang tu kata ka spiritual pride lani kata ka jing sarong ka bakenja mensim. Ka jing sarong bakenja mensim. Ka busung sarong ya le bau dei ubahok. Katahi ka la peniap lupai u. Badeng tam dan unu nur ubriu ubala ban yo ia ka jing penem. Marbaro ngila le pop ta ka bangi le wat tang ka ba super khat ru. Kisenran ki ong kumno. Udan hi ban laj em. Jisu ong khamsuk ya ka ut ban rung na ka thliu thernia. Ban yau rius pa ha ka hima jong blai. Ka bomot i. Lada fi sngo rius pa. Piong abit ngabiang. Ngam dan pop, ngam dan jigduna, ngam pat jule kano. Ka ban persusi ino. La fi sngo biet, fi sngo biang. Kan ma hau blai pilong lemboj lembiang. Fidang dehi botli, fidang dehi boduna. Namar blay wi i ka donot ke jong fi. Badeng ta, da blay bishar fi, unum bishar tang ha ke jingle. Un bishar wat ha ke ai ka ba pi perkat. Tadeng ta dan kam ya kata ka jingle ba ka jong fi le ba. Ha ka sngi jong ka jing bishar. Namar kata ka jingle ba ka jong fi baro ka long tang ka serdap jot hakmat jong trai. Tang ka serdap jot hakmat jong trai. Kam dan jingmod e rum namar ka bahapa ka donot ka daybit ka bapot plak utrai wan ban redeem wan ban penem nan kong i ka mensim ka jong fi wan ban penem ya ka jim ka jong fi kan takdaw fidan kam na mi Jisu ngasngo babaro ngi don kam yu Jisu ni usamla ruspa lawan namar don kam ya ka jing penem udan kam wala da usngo bo biang lut udan kam bat dan weiru hangani ka prathai ubam dan kam yu Jisu. Amar deitang ba ubala ban penem. Deitang Jisu ubahak ubala ban penem ya fi ubapop. Ba deitang ma uhi bolong u savior ya sinner. Baro ngila le pop. Bat ngila do lan ai ka buram ka jong blai. Ba ka deitang kata ka lenti ya ka ba ula penlong. Bat kata ka dei ka lenti jong ka ding pna. Ka ding pna ka lenti ya ka ba pinyo ya ka jing penem ndai da ka jingla ka jong fi ndai da ka jingle ka jong fi. Henry day tang da ka jinget ke jong fi au Jesus Christ. Ka day tang maka kan kabala ban pelat em ya fi. Tanga sngo ka por kam dan shu yangi bangin ya argue lane bangin ya debate. Kam dan por shu yangi bangin ya pen up yu blai. Lane bangin sngo bit bangin sngo biang lane bangin sngo la lut. Ka por kam dan shu ba. Ka por kam dan shu kong. Ya ka ba pin sngo bit pin sngo biang. Bar ka por ka jong try kala jan. Tadeng ta. Pediang no ayu Jisu. Kan ayu fin pediang. Na marhaba pi IT kan ma kan ni utrai pediang fi kom ba pi pilong. IT no elade. Pla filong ubriu badan kam ya gajing penem. Kan ma utrai isi. Ya ka pop ya fi nong pop. Nong pop utrai wi. Bal ma pen thamai fi, ma map ya fi. Ba deitang ma ubala ban le ki kamba. Na gajim gajong fi. Dan wei blai ru ubala yap na ka bantay jong fi. Dan way ublay lu ubala sius pa igi pop gi jong fi. Dan way ru ublay. Ubala le ya kata kababahatam nam taga GM gi jong fi uday tang Jisu. Jisu ulang kalenti ulang ma uga jing sisha. Ba ulang ma uga jing MD wong dala de ya kata. Bala da fin pediang yu Jisu fin sakot sa unang pop. Bala an maap fi bala ban pelat fi uday tang Jisu. Pediang yu Jisu ngini dwai ka ni ka sngi ka bamantan nam ta jong fi. Try ka tien ka jome ka ngablay. Dan bahok dan bahok. Usam la respa ubla biang lut na dong sidong krem le pop. Han raya kamat jong Jisu ulang uba pop. Ba try don lenti bangin yo jing pinem ho try ka de lenti tang na mehi ka lenti ka balong na ka ding pna ka jome ka ba mem la siu no go try ka dor ka ba ram ha ka ding pna. Ya ka ba mem la siu no ita ka dor go try. Jong ka pop ya ka bangim dan kamban siu pat da ka jing yap ken go try. Na mar mem la siu da ka jing yap.
haga jaka ka jongi ya ka bangim dan kamban siu syuk da ka jingyap namar da ka jingyap ka jong me melapin em yang try mga duai nga kerku ablay ni ki kon ke jong me ablay bakat kata ka ba me melale try ka nu mi light not aga jing em ka jongki bakin grab si ka ni opportunity bakin pediang go try bakin kenrup kat ya kan ni ka jing ai ka ba krautam ka jong ablay lang ba ukon cho Jesus Christ nget au Jesus no banget au Jesus utau banget aga donut balu plan ka sintor ba Jesus dai try an peniem yo bangangai na do ne ka sngi ko try bagini ki kon ki pediang ye me ki plabo Jesus le try bala ki langit ra ka donut bo bleu la pen mi pat yo na ki bayap hallelujah try nga ai ngot nam tani ki kon ke jong me try me la peniem ki ka teng jong Jesus amen but amen try nang ka kui fi nang ai bor fi unang pen slek fi unang pen dap fi daga jing daga jing snai ke jong ini duai ya fi nang ya chu shakmat kapor kam dan shu ko mang ong ye fi nay ya debate show nay artatien show ba nay nia show kapor kala biang namar nan por show bangin ya nia ni ban ya wo dong wo nia chapang kata ka jing sha ka sa ka jing sha ba pi don kam yu nong penem namar filong nong pop mar nga long nong pop nga don kam yu nong penem ba deng tang yo jing em da ka jing ga jing nga ngai un a jing em ye firu da ka jing ga jing khule shibon nga second do pat ha ga wai pat kapor utrai nang kar khoi fi amen